close to the eternal road. Tinganya mau trau dan ka jing thmu nam ta ka jem ka jong pi. Alright? Amen? Tingin ai ngo you try ka diga pangin ai yang sa sing ka jing tap ti ka ba jam show try. But ang try Jisu ngai ngo ya me. Me don ka jing thmu. Ya ka ban pen baha. O me ka ban pen sneu. Henry ban ai jing kermen. Yanga. Amen. But nga small toy kani haga jem ka jonga. Utrai udon me ka ban lei e. Amen. Ladang isu shong war shu snap shu pay do utrai don ka ban kata. Amen. But haga jing ya but utrai nga small toy kani ka way. Bakam judon ke ru ka bashuja. Pimenjur kata ban ngan. Kanong wa pimenjur. Mau judon ke ka bashuja rangkat. Hoi dan tagi bro pertai, ki judon kan ika kentien ke bawang basulek jarang kat. Coincidence. Maka dika coincidence. Henry naki bandaki bangen, kam judon ke basuja rengkat. Henry kat ke baja, kat ke balong, ke baru haga jem ke jongi, kadai namar ke jing thmu ke jong utrai, haga jing em ke jongi, na ke benta ke jongi iwei pe iwei. Amen? Bat baling aku abang sedang nak ika ban ong bawang judon ke basuja rengkat. Namar haga ni por, daga was no you try, bo try ai nga kadiga lad bangin ya don kat lam bat pi. Ba ya sam lem naga kting ga jong try ba kan nong ga jingker ku nam ta jong pi we. Kat bang anang por khan ngarang pe kini kita yo. Kadon be ka jing ya le comment. Basically mo apo news ni be ka jing le comment. Dan i bales ngosi nen don bali ban bring kita ki bales ngosi mo. Balai namar hauni to yo. Kami ka result. Nay, kami result jongke, jongki commerce, jongki science kelami, but kami result jongka election ha, soyong. But kini news baru kipen ibe ka jing shot, ka jing le comment. Handai non malay pet pada kita kiba rem lani kiba fail. Dan balik ring try kita. Handai ki kubor ki lej bay nam ta jong no, nam ta kita kiba pass. Mo gila interview, ngai gila interview kita kiba one haka top list, gila interview kita kiba one first. Nang taman ta nang interview sa ito ba job. Nam, dan maliban kali. Lani, tang man shulay no pat on the back, manong lay sa lebha. Hakawi parang exam. Na pa jong ibaro ngaget. Ngila juyo banbat yaka progress report. Kanungo layo banbat yaka progress report. Baro layo ngangen, baro ngilaju yo ya ka progress report. But ngaju ngotenat, kandiat eki school ki baju tho hangni progress report. But habada kran shapang progress. Nahaka Bible la kran shapang ka progress. Male sif in perkat hey la kran shapang ka progress report la ka progress card. Shobangan pani pi shapang ka progress card. Nga ngalai I, kumno hikai, and I love my job. Kumno hikai nga shem shisha, hey bang ayo ban kundo bun jati kena. Ho ki kena ki pas ki le no, mom jia kundo show, nang ki one part the next batch kin one. But ni kum kino hikai nga jia shem haga credit lada ki kena kia pas bha. Handai lada ki kena ki feel part, ni ju ong kumno, utu bajai tu hina do mansha. Utu kamduna hina do mansha. Handai haga ni kasi nganong karen shapang kataka progress report la nika result na report card ka ba fifi yo ha school. Namar nga ngalay I ka progress dong ki kana. But nga small comment ba ka nika por habang ayeng hang ni nga don pat ki ba syong ekmat jonga kidi ki kana bangalay I kina do ka po ba kidang syong class maybe 3, 4, 5, 6 dan ki student jonga hang ni Leo and Melvin, right? Leo, yes. But kadlong ke basnos harong kum nahi kai habang ape ki ngalai ka progress. Jong kini. Esi ki kinong imes kum mau try ngi kat tu spangot ki kena kum nun kan mau. But I remember you too. Ya kan mau kini arngot. Na do ka por ngalai kum nu mikilaya shrut. Okay, however, tingin paya gani ka por siya ka ktien ka jong blay ka bakran siya pang kata ka progress. But nga kwa ba na man say mi piha gani ka por ka ba utry ukrana yush pang kata ka progress ka ba ngingi
wanra haga jingim ka jongi pai bana na ka shiti ka banin kong sha u Timothy ka lenong ka basaw ka dekot ka ba khatsan tuminot hakini ki tu IT lut yaladi haki bakata ka jingroi jongni kan yok pau ya baro. Meditate upon these things, give thyself wholly to them, that thy profiting may appear to all. Hanrika English translation ko that your progress, kakran siya progress. Amen? Kakran siya progress. Hagaktin kasi kanika progress ko ang kumno? Bakata ka jing roy. Hagaktin kasi daw ang progress kapamod ayo, kapamod ka jing roy. Mo. But hang ni upol uay ka jihikay. Usneng ukentu yo Timothy. Pite bu Timothy haga ni upol udang day samla. U Timothy ude way samla. Pi baro piwan haga ni jaka. Piwan piong bangin late siya jeseng samla. But haba piwan siya jeseng samla pi don ni kataga jing angnut bangan yoi mga niyo kanug ka kubor ka ba day bat ka jing imjonga. Kum usamla. Handring idon hapadeng jongi hagan iga por kung bayong i pastor fairman ba kidon kilong kami kibawan lang ba ni aman simingi but ngaro nga yang hangni ba naman simi piwe you know try but hangni upol ru aman sim ukantu hikay uni ukna samla handray ubam yat pat kum ukna sabba kani upol utho ukentu waman sim uhika ya uni ukna samla handray ubamde pat ubayat kumu kena udang samla handray umyat pat kumu kena samla naba haga ni gapot Timothy ulade Nongkhryiem Timothy udewe ulade Nongkhryiem umdei tang unu kena samla bawan balet okay udon bentah haga jing Nongkhryiem Hanray udon ka jingkat clear kumunong Nongkhryiem. But hang ni Paul wong yu Timothy wong hagar khot ka bakhatsan wong tuminod hakini ki tu IT lut yaladi haki bakata ka jingroy jong me kan yo pau ha baro. But ukran siya pangata ka jingroy. Kin mau ublay yanga bade pi yangi lang baro way pu way. Ukwa ban yu I bangi roy. Amen? Ukwa be bangin roy. Kwa bangin sakut haju. Pitip kita kiba sakut haju kibam roy. Ju kode yuki. Juong ba deko. Ba deko in a sense hindi bong ba deko ngakajalan ni kakti hindi kilong handicap. Hindi mentangim la ruban pendon kam kani kekentin handicap lani ba deko na marlaong yukiki. Lani ban ong ba physically challenged lani ki specially abled people. But kani kadiga kentin yang nga bading ilang baro way ba utral kwa ba umon yang way bangin long ki bro ki ba roy bangin long ki ba roy umde bangin sakut haju handringin roy na markata kadiga jingmot jongka progress mod ban roy na marupol ro hang ni ukwa ba Timothy un panpaw ya kay un panpaw ya ka jing roy amen ukwa ban panpaw ya ka jing roy Kum juru ka kentin yang nga ba ilang ublay umon yang nga ba pi bangin pen kata ka jing roy haka jing ka chongi. Na bahagi ni gisi nga yung isya habagi kena kia pas pa ka exam ka jong ki wan ra ka good result. Manu baju sarong halor kata. Manu giba shim credit halor kata. Manu giba baju sarong? Come on, manu baju sarong. Haba pilih ba jing jong pi. Take for example hagi school. Ani ha college, mga gajing puli jong biya pa pilih pa. Mano baju shim, mano baju snow sarong, mano ban shim credit dia kata. Ki? Nongkhryiem, yes, nangta ki parents ki make pa, nangta how to ki men para jong pi kim sarong. How to ki parlong jong pi kinum sarong. Teng pila pas ba am lapan pau na mega school hindi na Nongkhryiem principal usno sarong. Oh, bari school jonga. Ting laju ai kusnam waring kisnong gi thauru mo penkop burom bakiliam no wat kasnong ro kishim credit mo oh di kasnong jongi mod baro kin ya shim credit baro kin sno sarong haba pile bha hanai lana pile sni upat ke ban panjab burom kin ong kom no kin ong ngimi thu ngi shuya itu dorun tum jia karan re
Menumdan menu ban siu kredit. Mo halor kata ka jing syapen le ran pat. Baro kin ong be em tingi mi thu. Oh itu balong kum tu hina du manusia. Mo bas ne jing long hi. Kiwan nakalong yang ka bas niu hi. Mungkin sedang ban kan tho. Habale bha kadan be ka ban sngo sarong. Hande habangi le sniu pat kandan be ka jing sya kentai. Kandan be ka jing sya kentai ban ong ba em ngimi thu ngim dan jing de ru em bat ki. Bat ya ni ka jo ko abe pini sngo thu bahabangi le kanu ko ba phala ni ga wan ra ka jing roi ha ka gm ka jongi. Ni wan ra ya ka jing sngo sarong. Fite bi no ko on I mei pa la ne ki men para ki bhaying ba sem ki para Shillong mo. Hando ka baning kong ni wan ra ka jing sngo sarong ya ukpa jungi ubaha baneng. Amen. Kadung ni kwa to make him feel proud. Amen. How to ngim kwa ba ublay un sngo sarong namta jong pi. Amen. Kadung un pi sngo tanat ban penjau burom haying. How to ngim sngo tanat. Mo haba email ani pa la ne ki men kin wan man sneng man ongingi ni pada ba penleran berusya. Mamete ba penleran berusya. Not sure ban le yakran beruru nama basulap khana be tang spang jong me. La ne ban yalap khana be tang spang kata kam sniu. Hanrei habang ile kan nung bahapat klam dadan bakali la le yathui. Klam dadan bakali uti pite pia sngo. Leiban yathu ban yathu sarong. Hanrei hang ni yo ultimately lakran spang ke. Tuminot yakini ki e. Ki kita ki e. Ki kita ki. Pe haba meneng akrani page pangka progress report. Haka progress report judan ka nufi subject main subject kide ki ai. Santli ka bandai be kai ka math, science, social science, English, but ka health education. Nang ta plus ya ka language ba fishim, second language kan de ka additional. Ka eke ka ba fishim mo Khasi, Olti, Assamese, Bengali kita baro ba fishim. Ndu kli subject. But hanging ako aban pani ka progress report. Kumbangi dan kini ki haki school dan kam ban pass ya kini. Ma ban pass lo kini ki subject. Hajingen jongiru ublay u ai ngi kini ki subject ni laban ong. Ba ublay u ai ngi bangi dan kam ban pass ha kini ki hanreu tli ki santli but added one hanreu tli ki subject. Bakin pej ban nga ki kita ki subject. Ki kita ki subject. Haju hi kalunong pin pule ban nga naduk kadukot ka ba kat a. To what I yanu ru ban iben ya ka jinglong samla jom ni. Henry tu men long kai ka rukom ya kita ki bangen. Hakai ningkong do hakai ka ktien baat ka jinglong jingim nang ta ka balai haka jingid ka basaw haka jingeng kabasan haka jinglong sngur mo haka jinglong sngur santli layo 5 subjects again kai kita ki subject santli baningkong ktien kabaat jinglong jingem kabalai jingid kabasaw jingeng kabasan jinglong sngur pai ban nga additional kawai Kawai additional mo pay hang to hapo screen jong pi. Let no man despise thy youth, but be thou an example of the believers ong lambat nga hagay in word, in conversation, in charity, in spirit, in faith, in purity. Amen? Pay katlu ki subject, main subject ki don 5 subjects, additional ki don kawai. Kabalong hanreu. Lada fin puli hang Bible Khasi kadan kanutli santli. Hande fin pit pa haka ni ka translation jo King James version translation ko ang kanutli subject. Kiran kanutli subject hanreu tadi. Hanreu ti subject. Kay ka bangimdan hang ni? Kadai ka ba? Sao hang ni kabadi kay spirit. Kaba kam tho hang ni kabadi kay ka mensim. Okay? Mensim. Tingin pa kini kinreal tigi subject pat. Kaba ublay ukwa yang nga badingi lang baro bangin ya pas. No? Kung no ngin ya pas ha kini ki subject.
but balay don kam ha kini ki benta kini ki 5 areas lani ki 6 areas ka benta ha ka GM ka jongi I way bengen slow to ba kini gide kita ki subject bingi haban pass namun der ha po ka jing pule ka jong piru kani kam kran tang nam ta shapang ka jing pule kita ki khna ki badang ya pule handai ka kani ka thoru ya pi let's say pi dan ha ka nu ka jing tray ka kam ka ba pi tray pi dan ha ka nu ka benta ka jing em ba ublay kwa ba ka progress ka wan rabe ke lada dan progress kawan rabe ka result ka ba pass lani philaban pass lani philaban fail opposite jang pass kadai fail lani ubre ulaban pass lani ban fail ubre ulaban either pass lani fail and rai ublai te umju fail amen dai na markata lada dan lada fi ngala fail ru ai ngo padio try ha khma jong try tiklam fail amen tiklam fail padia u try laban fail like his subjects it's okay menang ya ruai pastor ya jing right to my okay let it be okay let it be mane dep chatu kom let it be mane dep chatu hanrai tangi ka ban pundan purom ya me namno it will be okay it doesn't matter mlay lada ni feel haki haka jing pulia kan maum di ban feel pa haki ni ki subject ba blay ai umlay ban feel pa haki ni ki subject ba blay ai umlay fi feel English dan mak yong English is tough umlay fi feel maths mohar dan inga so nga bijing kanya nga umlay da feel science ni ka pala science ingam small social science umlay handai ublay pat umju fail handai tu ai khama jong try pat ngin roi ngin progress but will make a progress fail amen again habangi pai pat sa think ka jong try hey ba Paul ukwa ba Timothy uniu samla ha ka jinlong nong sharai kin mau ngi we ngi de ki nong sharai bon sen le se yo perkhat bakla kon haki jing shakri labu yo uwe uban sharai ya ubangi ju khot ki pastor ki jongi ki badai jingmo jong pastor marayu ban sharai shepherd jingmo jong pastor ka bamot shepherd unong sharai ki baju sharai da mensem jongi mo andai kin ma yangi we ru la khot ublay ula khot yangi we bangen sharai ya ka jing em la jo amen la khot igi ban sharai ka jing em ka jong la de but kumnung in sharai ka jing em la de ni hab ban tep yakini ki santli yakini ki hanreu tli knang ba andang ila leb ha ila ya pas bha kini ki subject manu ban shim credit manu ban snow sarong manu come on manu ban snow sarong Ublay uban snow sarong dan iwe bangai thu ila kala ka bumud ila pediang you try ila iye je ka ban pule ka Bible kata bai kemi jo ila le thu ya baro sha marjan ban ong ni khon janga te ula bi yong ba ka hayeng jonga sofa she dan lightly ki cushion iyong ita ilong kemi ong ka we ga sofa ka bakandang umnong shula stang kan ni apli kirban ka tu katu ko bakhadu lastang kan ni tangi ti we cushion lastang kan ni fite balai namar usong be hang ta miet bat sngi usong be hang ta hai ta we kendong bat pule ka Bible yang lastang kat ni lastang ka sofa bali usong sa haju ban pule te ngam te ka nungo na preng jong phiru le se la ong bala biet balai namar ba pisakri yu try henre again let it be maria dep shatu balai namar tang man pendon burom ya no man pendom burom ya try nilai da sha keren namar ngate ke ka banga ngale kamdei bangale namta ladi henre ngile namta jong no ngile namta jong try namar ublay ula pen emenga namar ublay ula pen khyayana namar ublay ula map eyanga namar ublay ula ta eyanga
namar ublay ula pelad yanga namar ublay ula thau thma yanga hau tu ngidon kam kanu ka daw ban shakri ublay ngidon kam daw ban shakri ublay ngidon kam ngimdan kam kanu ka daw belong dadan bakali pi balay pi shakri utrai bangan ong namar kata henry la thau hi ngi ban lem no ka jing thau hi yangi ka dei ban lem no ban shakri ba yau blay ban mane yau blay la thau yanga ban lem no la thau yanga ban mane ban shakri yau blay kini ki santli lani kini ki hendriutli tengin pa hagani ka por siti saki galatia lanong ka baar kadukot ka baar po kani kadukot ya ka bangi la juyo snow naga por siya ka for galatia ar po kabakran siya pangka jingpan thamai ya kani ka jingim ka jongi badi ublay ubalapan thamai ukris ubalapan thamai ya kani ka jingim nganget ngibaro kibasyong hang ni menta kandi ka bajaran khat ka bangi wan bansong hang ni ka jaka hanrei ka dei na marba ublay ulakta ka jingim ka jongi but na mar ka jingta ka jong utrayam kim slow bang manlay shano anywhere else hanrei banwan hangni ban shakri yau blay amen ar dekat ba ar po ko ong kumno tangin puli lang lasa narpna yanga lem batu Chris penban ngaim hanrei mga shu hanrei manu ba em u Chris u em hanga bat kata ka ba ngaim menta hai haka do ngaim daka jinget ken kaba haukun ublay ubala I yanga but ubala IT no yala de nakabenta jonga pibaro pila pedang yutrai pila pentikena bangala pedang yutrai nawa habangi ong ba ngala pedang yutrai ngingim em shu ho kenma wanu ong banga ngadang em handai nganga em shu handai kani ka jingem ka banga nga em kumnu ngi em kada khot kong kumnu om shu manga handai manu ba em hapo jonga deu Chris amen manu ba em hapo jong pi Chris manu ba em hapo jong pi Chris but vitel kani ka ftien ko ong pat ha kada khot ka ba ar phoi pai kada khot ka ba ar phoi pat ko ong kumnu balay lapan em yangi kumnu lapan em yangi tingin puli lang kada khot ka ba ar phoi pat ko ong kumnu ngam penleno ai ya ka jingai ai blay yin sangya syo hangta ko ong kumnu ngam penleno ai ya ka jingai ai ngam penleno ai ngala syam ya kani haki kena ki babun ya ki bangalaju ya kendu mo haki school ngaju ya lebet ban sneng man kentu ki kena pule ban ong pet wanum penleno ai nabaki kena pule manu baseu ka bai school ki deki meki kepala ni dan manu ngadan dan ki banga itu dan ki hemmen jong ki let ban bala ban seu bai school ki lani dan ba penpule ki lengba ki meka lani ki mi lani ki nana mo ki sponsor ki yarap ki ban seu ka bai pule jong ki ndai tang school lani ki college lani ban pa training group mo kadigap kerat tang shpanga school lani ban pa ki training wala dalit dan ki badan wana ki sports academy ru mo pile ikitaru dan manu bala seu nam ta kata ngingim seu ladi dan ba seu banga ju ong bai kani kena ngaju ong iki my dear child don't waste the money of the person who is paying for you namar don manu bala seu nam ta jong pi ban ngi pon sen ngim nang ban value ya kata balay namar ngi slow tight bantray ngi slow tight bantray kamur haga jing puli te ban minot namar upol wong kumno yu Timothy bamen minot wong bamen minot but bolsin habangi ong ban minot work hard ngi ju mudor ban minot kadai be tang shpangka jing puli
high school din nomor kata ju ong memang ki na hikai lani ki mi paru ya ki kon jong ki students ki kena pule ju ong bat study hard work hard ju ong da minot bha da krekot bha da minot bha ban lem no banda kenang mapien pas bha bada pas bha ban lem no ban long breu man breu mo pin long he long han pin da long officer nan manu ro ban pha ban minot ban penle no judan manu ro ban siu ya ka ban penle no ngaju i bah kini gisngi habing ini online shopping kanungun ngiju check shaki reviews dan kam bah ban check shaki reviews teng ngaji ki memes bami lani don ki baya mo ka baju ong what I ordered versus what I received laji gitu what I ordered versus what I received. Pila siu dia, la siu, but la comment ha very excited about one kata package mo, la poi, la deliver, la long very excited, la plate, da por ba plate pose ka jayu, klangwan ke ka ba pipi order, but kawan raru, da pe ha ka dorter balai rem ha, balai yo discount li la order wood mo, all la tat, la order no wood ni da pon part, da one point kata ko material kata ko jan, la ni kanu ko tiar. Penban kalong ke babahan ke basniu teng li yo ada ki belong duplicate marsen plate pendan kam bahare lajat lani la dekut but hang tang is ngo ba kalalong leno kata ka jing siu jongi kalalong pen leno han rei hang ni kan ma ublei kumnu la penemingi namar ka jing ka jing ai bon sien ju ong bai the bado ong grace mo you jing habadong jing bon sien la dafin pendon kam kan ka kentien jing ha ka jingem la jok ba man ka si ni ju mudon be kata ka jing ka bakaran be shapa free bayo free nei la bayo free tanungun pilong kumanga habadale tiari apet ba tho buy one get one free nasad just go to na mane ha counter buy one get one free lani buy three get one free just no tan ha ban pe gitu ki badan free bon sen hanrai hang tang as ngau thu ban yo ya kata ka free product dan kam rupat ban hap siu shwa daya agree finum la ban shulai be ban ong I know ngani free product se ngan ra kin I free product klem da siu do shwa ya ka wai piap siu sha nang ta fin sa yo free daya piap siu sha nang ta fin sa yo free kaninga ngau thu bahwa da ka jingai ublei ula pen ma yangi ublei tu ula pen ma yangi handai ngi tingi yo handai u klem u hap siu da ka dor amen u ya ka jing yangi handai u pat ula siu ya ka dor kalong kum ni u thiet baru yangi yo u thiet but yangi kamu mod u siu mo u yangi amen pai ka record ka ba ar puwe kong kum no galatia ar puwe nam penleno ya ka jingai ublei namar lada ka hok kalong daka hukum tekum ta ukres ula yap leno habamod ladangi pediang be ban ong ba la chu ngim value ya kata ka jingem ka ba ublei ula ngi tia ngi pen leno no kata ka jingem ka ba ublei ula pen ngi kabamod kala pen leno ya ka dor ka ba ukres ula sil na ka banta jongi kalong kum ju nga isu don ki khna ka ba nga isu ba ki pen leno ya ka pisa ki pen leno ya ka pisa la ni ka jing sil jongno let's say kum ki kmik ba ki sil wa bikin ki pa school ka barem ki pa tuition ki alot ka ba ki kwa hanrai ki pat kim kendo ka kim yan yo ko kim value ka ka ba ki kilayo but ki pen le no ken mau ha gm jongi we pi we ru ya ka gm ka ba ublei ula yangi kata ka jingai ublei wa yangi ho
Handrai ngihap ban nang ban nyoko reka. Ban value ya kata ka jem ka ba ublay u ay ngi. Namar ndai bal asyu ay ngi handrai u hap ban siu siya daka dor. Daka dor yu jisu la siu ngi. Daka dor yu la siu daka dor. Kaya kata ka dor ningkong koren handrai u arpo. Hai ban nga ningkong koren handrai u arpo. Kaong kum no. Namar latihan no ya pi daka dorba. Ngan puni fi hadith mo kei kata ka dorba kaba ublay ula thiet ingi. Bat ban pe ja kata kei kata ka dorba kaba ublay ula thiet ya kata ka jingim ka jongi. Sai sien man pai biang kita ki santli ki subject. Tengin ya revise biang kei kita ki santli additional one kei kita ki subjects. Ang lambat nga ka tin nang taka Shillong jingim ka jinghit mensim jinget bat ka jing sngur kabaning kong kabadi ka tin kin mau ngidon kam man ban pas hakani ka subject kabadi ka tin kumno ngi pas balai ngidon kam ni ka tin namal adangim dan ka tin kalong leno dan kiba ngala share kani patki kena puli ha ka Bible school spangi tai wi long kame ba I la pa I long pa jongi mo I kurim jongi I pa ka Bible school but ha bangi ong bali piru pimwan lang mo ban join la ha ka Bible school I ong ang pi ngati ngam tre ban wan ban puli na mar ngate direct connection direct ngaya kran bet baduble yang ngati ngaya kran direct bat baduble ini bamju ini kan dan kam ban let mo ban isha school handai poste ka diga jisha ka jong I ka dei ba I jai tu wan puli na mar itu la da wan ha ka Bible school ha ban tho exam de kum no fin tho exam klam da puli handai de na mar bi jai tu wan puli la di yong ngate kran direct badu blai mo kran be direct handai hot ai ngo la da yo ban kran direct mo handai u jisu ai ru ya kaneka tin bangin minot ha kaneka tin Hayonas kanyo do kot ka ba kanyo. Tait pan kan tang ngoi ki da ka jing shisha. Naba ke ka jing shisha? Kaktin jong me ka long ka jing shisha. Amen. Ke ka jing shisha? Ka jing shisha ka de ka tin. Teladang yam dan ka jing shisha. Naman ka tin ko ong ru. Bapinte be ka jing shisha ba ka jing shisha kan dem no? Kan pelai lo yangi. Kenang bingin long ki beri ki balai lo, mesti ki basate sha kum no, ha ubaman. Handai ban long ki beri ki balai lo ni dan kam bante bekai, ya ka jing shisha. Klem da te beka jing shisha ngi long ki beri ki ba lai lo. Balai pilong kum ni ki ba pi pilong. Kadai namar pilai yo snow ya kai, pilai snow ya ka ktien. Dai namar pilai yo snow ya ka ktien. Ba ni long kum ni kum ba ni long menta. Kwa baning kong kadai ka ktien. Ngidon kam bantep ya ka ktien ban minot ha ka ktien wanong ong ba nga da puli Bible nga shot sam thia ngam lap le ki khmat la kardasho ila de sam thia betang lap le Bible nama ublay ko ai bangin tep ya ka jing shisha amen bar kum no ngin tep ka jing shisha ka de gai ka ktien ka de ka jing shisha ka ba arpat ka subject ka baal ka degay namar pat showing le ka subject ka baal o jisu hilali uang hamati yos nang ka basaru kot basaru bo buri mo mem tang no puhi henre uem na kay na ka way pui ka ktien ani na baro ktien ka balami nay na ka shunter ka jong u blay but hang ni la klay kita ki ktien baro kini ki ktien ki balami nay umdai ba mi na ubri umdai ba mi na u blay mo namar ha Timothy lai kan ka kren ba ka jingtho baro ka dei bala prasad mensim da u blay manu bala prasad mensim ha ka dei ka ktien dei u blay kan mau adam udang dei tang kendo handrei ha ba u blay u prasad mensim ha u ulong ayu ulong ubaim amen ulong ubaim kan mau haba ngidon ka ktien ngidon kay ka jing in kumno ngilong yaladi bangadei ubaim
habang adane ka ktien. Namar day ublay wala persat mensim hakani ka ktien, bat kani ka ktien kalong ka ba em. Kalong ka ba em. Nang taga subject ka ba ar, kadigay ka jinglong jingim. Kay kata ka jinglong jingim. Kay kata ka jinglong jingim. Okay, King James Version ko ang ba in conversation. Mo, doong in conversation. In conversation ka kren siya pang haka ktien. Mo ktien tulit haka jingya kren, haka jingya selok. Ken mau ba ngi haban ni long kumno, ban long nuksa. Ngi haban long nuksa haka ktien, haka rukom kren jongi. Mot ke ka bangi ngi kren la ngi selok, ngi shong ngi tu khana, ka dei be ka ban ya dei siya pang jong nu. Ka dei be ban long siya pang ka ktien ka jong u blay. Nginumi thu khana ki bamdon jing mo de ru em bam poi se ru em bawan ra betang ka jing pan rem bawan ra betang ka jing leran. Lani ka jing snow si ka bapendo men sim. Handai ka ktien ka bangi ya kran ka de be banwan ra ai kai. Banwan ra ai ka jing im ka jing ban thamai ka ban ai men sim. Amen. Bon sin ki breu ki la bishar lupa sha phang jong pi pilong kum no na mar ki pe ya kai. Ka jinglong jing em jong pi. Kadayang? Won makin bishar be pi na mar ka jinglong jing em jong pi. Lada ki pe je pi balong reu kai ken ya mudder be long reu kai. Mo dan ki bashu ya shong kana lor ni nong i te balor ni. But kabo mo la bishar be ngi na kai ya ka ba shabar. Ki bru ki bishar be ngi ya ka ba shabar. Mot ki pen pi kran kum no, pi yat kum no, pi shong bat no, pi riam kum no, pi bamayu, pi tayu. Mot la, bishar be na kita. Te day na markata ke u Paul u ong ya Timothy kan mau Timothy. Tulong nuksa haka ktin, haka rukom kren, but long nuksa ru haka rukom im. In your manners. Manners, lani behavior, ka keren be siya pang kumno ngi penpao yala dia khmat ki beriu. Mo, how we conduct ourselves, lani how we present ourselves ha khmat ki beriu. Haba ki pet yangi, ki soyo mensiam na ban long lang ki banget. Namal don ki beriu, ki bala khot yala dia ki de ki banget, ki bal de ki kristan, handai ka jing em jongki, lani ka jinglong jing em jongki pat kam pla yau kris. Mo bon bha ki boong bakide ki kristan hanre jing em jongki pa lani ka jinglong jongki ka rukom em jongki kampla ya u kris te hanre hang ni ha bakran pang conduct lani ka jinglong jing em jongi kamut ka rukom em jongi ka bakran pang ga lifestyle ang epis mo to dong lifestyle ngi baro ngi don ka different lifestyle mo kamut ka rukom em jongi kalong kumno ka lifestyle jonga ka plan em ya u Chris. Amen? Tingi habban present yala di kumta khmat ki breu ba haba ki yo i yanga ki pet yanga ki snap yanga kin yo men sim ban long lang kum kita ban long lang kum maki mo ban ong ni mag yaki dapat yaki ti itanat sisha dapat yapi tanat sha ngapat yapi ngai tanat haba ngai i fi fi yarki like a smile ban kata ka penong fitep kani ka jing po samrukiam kalong very contagious mot kaba kata bah ladanga ngaraki pi nga smile fi filaan pendom nga kapelong ba ya fi do bapil raki kanungon fila jupa ya pastor bantai fi bi domria ajudan ka po teng im junang shu balai na marba utrangi apen long hikumta manda kie bai bat kata bat kalong nu ka spread ka bit la contagious mo baya bit te kup ta di ban long mangiru ki bangye mo ka rukom em jungi ka di ban long ban ya bit namar pe ha partai don ki jingpang ya bit don ki jingpang ya bit long ban ya shong hajan jong ki namar yo bit la handre tu ai pat ka jing em jongi ka rukom em jongi kan long pat ka ba ban bet la mut kilu kin long lang kum balong u Chris namar kan ma pin sko tu ba ka jing em jong pi ka rukom em jong pi ka dei be ban pni ya u Chris namar hang ni la ong Galatia ar po ko ong kum no shu manga hanre manu ba em ha po jonga
Deu Chris. Telada kata ka bayabet de bayabet ayu. Bayabet ni babet kumanga. Handai bet kumno kungu Chris. Amen. Bet kungu Chris. Ni banong bet kumanga. Ngim ko manu ban bet kumangi handai gi kwa baki baro ken bet kumu Chris. Amen. Banya bet kumu Chris. Deka baan ka deka ai ka rukom ya. Ka plan ya Chris. Habaki pet yangi ki snap bingi. Ka plan ya Chris. Ka pedlong lemiki bakiru ken kwa ban long lang kumu Chris. Ban yo lang kata ka jingim. Bat ka balai pat ka deka ai ka jingim. Mau kan ika dekot ka ba salensar baro ngi lalendet. Jpanga jingit. Manu bala i shwaingi. Deu Chris u bala i shwaingi. Mo Deu Chris lalan puli ka shiti ka ba ningkong jong Yohanes ru. Ha shiti ba ningkong Yohanes ru ukran ba ispang kata ka jingi ka jong ublay. Ka jingi ka jong ublay ba kumno ublay de ma u bala i shwaingi umde mangingi ye u. Handai de na mar ublay u la i shwa yangi. Ba ukam shim la benut ban IT no ila ta ukun bala kamarway ban wan de. Ban wan long kay. Kada puli hang to pen shem ba Chris ula wan hakani ka perthai ban long ka kuna nam ta jomi. Uwan ban long ayu ka kuna ka de kay. Kuna de kay. Uwan man siu no ka kuna kay kata. Ijuwai mo de juwai. Me wan na pneng sha kando ban long nanti na kando sha ding pna ban siu ya kuna. Amen. From earth to the cross, my debts to pay. Kakuna kamut ngila sha, ngidon hakai hakaram. Ngidon hakaram jongkai, jongka po. Nabagaktin ko ang baro la lepop. Namar la kahingi hakapop te wala dangim lepop ruang. Idehi ki pop balay namar la kahingi hakapop. Te ban pelat paringi nakataka pop, but wan penlong hok ingi lat dan kam manore manoban siu ya kata. But manu bala siu kata deu Chris. Ula siu no mau ya kata ka ram. Lani kata ka kuna. Ba hir no ingi pat. Bangi wan no naka jing penrem syaka jing job. Ngimi no naka pop syaka jinglong. Syaka jinglong hop. But kay ka penlong ingi kata ka hop kadeu Chris. Nama umdan manu ba hop handai tang manu. Tangu Chris. Telada Chris sudah na po jonga. Amen. Ada Chris sudah na po jonga. Ngan long ba pop na ba ho? Ba ho. Umdai na mar jonga, handai na mar jong no. Utau badan hapo jonga. Amen. Pidanam Chris hapo jong pi. Oh. Piju iben nyam yala dia. Ya. Ji iben yala dia. Ken mau ngimdei ban iben yala dia. Bon sen ngala shem kata ki kena nani ki samla ki ji iben bhai la dia. Nya te bam ler kam ngam nang da phali e wat phai nga ngam nang re ka to nga ngam dan jing shampang re ha kata. Ngim ko ban le e ru am bali na mar ngi snow be bangi bit. Bon sen ngi snow sarong ha ban ong ngam na. Bane ka ba ong nganang mga phai nga. Ngan le mga. Bon sen ngi kloi de ban ong wat phai nga ngam nang. Ya. Bon sen ngi lebe kata. Handai duna e ki ba ong phai nga ngan le mga nganang mga. Handai ladang is ngol ko. Ba mano ba dan hapo jongi? Danu Chris. Kaktien ko ong kay ka bamla hau breu ka long ka bala hau Chris. Amen. Tel dan ne mu Chris hapo jong pi. Ti pide ki bala ni ki bamla. Amen. Yede ki ba la. Wat ju ong lanu nang ni syakmat bot ong ngam la wat phai nga. Lada ong pi selong nama pi ai ktien nama pi ruai nama pi. And they of course so on in one part hakaba syakmat kita ki subject badai umen sim ba ai pat ingi ka jing start ka jing syampang. Ba penlong start ingi. Ban ai kata ka jing syampang ban penlong ingi ki ba la. Ban penlong ingi ki ai ki ba la. Na ka benta jong no na ka benta jong Chris. Number klem ai ingi ka mensim jong ka jing shap ting henry la ai ingi ka mensim jong kai mensim jong ka jing long slur. Amen. La ai ingi mensim jong ka jing long slur.
bangim siap ting handrengin long kibru kiba shlor na ka banta jong u Chris nang tangin ya shu pat ka subject next subject kadai jongka jing nget mo kakran sepanga jing nget ka jing nget kadai ha Hebrew kharui la ai ka definition jongka jing nget ka definition jongka jing nget ka jing mo jongka jing nget kadai ka jing snow scam ya ya kita ki ya kibangi kermen kata kajing tenju ya kita ki bam yo i ken mau ngi don nem ka jinget kadai man nget klem da yo i amen man nget klem da yo i nginum long kum Thomas mo buong ba hadu bang ampat yo i hadu bang ampat prong ni tai kti jonga hapok kti jong me nganum nget ba ong uji su ba wan pa Andre ken mau yangi lap khot shaka jing nget bangin don ka jing nget wala dangim par yo i menta Andre ngi nget pat amen ngi nget je bon se la kli ong phi nget nget ne da kli ong nget je pam tep nget Shong ba nget ndai tep nget tep haga jing long kristan haba uble u khodi shaka jing nget u khodi ngi ban nget yakini ki lightly la da ti la nget yakini ki lightly jingem jongi kala long ko basap ban nget ka jing kha jung Chris ka jing yap ka jing tep ka jong u bat ka jing mi pat la da pi nget baro lai ndai ban nget tang wei ar bon partai baro ka nget ya ka jing kha bat ki khawai da wai ki di ru haka jinget ba la kha handai ki klan no pat balai u kha ki klan no lani kim te pat balai la kha ki shule kamen bala kha jisu handai kim te pat balai la kha yo jisu namar ka jing thmu jong ka jing kha ka jong Chris ha ka ni ka prathai ka dei ban lem no namar hadu ba pat kha kumnu un yap bat on tep ya u ndai kumnu la ban yap klam pat da kha khap kha shwal te kup tau Chris lawan ban kha khnang ba da dei ka por jong u unsa yap bat an tep yu handai again bon ka parthai baro ki ngai ha kata ka jing yap ba ka jing tep dei namar kata kisngausi ha ka jing yap ka jing tep ka jong Chris handai ki batte ri rakhtian pat ki tep balei la yap balei u la sha tep namar ka balai par ka je ka jing ngai spangai jing mi pat amen ha ka jing mi pat namar la dangi ngai je kata ha ka jing mi pat ka khting ka jong blei ko ong ba kumba o Chris ula mi pat nga ba ma pilang rungin saya mi pat ngai je kata telada o blei o Chris la kha la yap la tep bat u mi pat bat u leit ban shong shei sha ka khet jong u sha banei hau shau kpa u lei ban pai u shong sha kamon mot lada ke ba u la le ni rungi nget ko mau ji su wang ke ka ba nga le phiru phin le kham khraw ka ta bat sha ai ba nga don phiru phin don lembat nga ingai na mi kata telada ngi la ngai je kata mut ka jingem ka jongi kam long ka ba leno namar kat ba ngi dang ngi ai minot ya ka ban le kum no ban yo ban don lem bat u Chris he ba u don bat pitrai la dangi yo ban nei ban shong lang bat u Chris hanta dang don hi ka jing smosi dang don su hi ka jing pang dang don hi ka jing ya dan shu mut dan shu ka jing smosi ka jing pang ban nei ka jing ya dan shu namar u Chris u shabam ju khat bat kum tangi ru bat u ngi ne shabam ju khat amen how to film comment yo kata ko kubo no try nyai ngo yo try kata ka jingle ka jong try am ka ba kraw kata shisha umangilaya ro mane yo try lang ba ka ni ka jing dwai mane ya ka ni ka jing roi ba jing ye jong try shisha ngim la ban snow pho ngim la ban shampang ba nginum shanu ru kata ka jing ye ka ba Chris u la pan pau hangi dan how to don manu ka ting ka jong blei kong don manu bala IT no ila ka jingem na ka ban tau parlok jong u dan dei tang u Chris ba man ba ngi nang nongkin ba pop kanungon pila ban snow pho man ta ha ba pila tip shapang o try ba dei tang man ta dang manu pi dang tip shapang o try
Handai utrai la Dewi tu lupai pi na de wansha. Na du shop and kai pi. Dei na markata la bon se la don ka jingja ha ka jim ka jong pi ba. Le se la dei ban jot, la dei ban yap, la dei ban jai e. Handai ka sang ti jong blei ka long halo jong pi. Amen. Mentang is go to play. Dei u blei u bala ban em yang ha tu. Amen. Next subject. Kadai jinglong snore. Handai shwai katakan mau ngi don ka additional ka badeka. Badai pangu mensim. Uji su ong ka bahai nga bangan ling no handai ngan pa yu utau nong pentingan. Badai u mensim bakuai. Ngi slow po na yu mensim jong utrai. Amen. Dan na yang mensim hapo jong pi. Manu ba penlong yu pi ban i ban shakri utrai. Dei u mensim. Dam mensim te. Pisngo tu am habadan mensim muriu. La bandan kamet. Handai damdan mensim katu kamet kanong ki. Tekin mau habadan mensim kamut dan ayu dan jing im. But habadan jing im mut ba ki. Dei na markata habangi wan sa jing shakri ngim shu shong kop lane ngim shu ye kop. Ngilem no ngida ki. Teng laki palat dar pai shing lapang kejat lapang rendang. Balai namarla ki. Hakatu po dingim skotko. Namar manu bapen ki. Deu mensim jong u try. Amen. Manu bapen ki ngi manu bapen emingi. Dei mensim jong u try. But kaba kado pat kadekai. Degai ka jinglong snore. Jinglong snore marayo. Nanga perkat ba kanega contain pada ong jinglong snore. Haka English translation ka ong purity. Pada ong purity marayo. Dan mana kanidang kendiat smi dan makli nga marayo. Jing marayo pure. Ong pure marayo. Balong kuat. Pada ong kuat marayo. Kuat mud 100%. Umdan ka jing clear. Amen. Ublay kwa ingi bangin long 100%. Umday bandan kanu ka jing ya clear. Daong natural mo reyo. Natural mo bamdan jing clear. Belong 100% pure. 100% pure. Daong snore lane pure, purity. Kakran be siya pangka authenticity. Authentic, balong authentic. Kabumot mdan jing ya clear. Kaktian ko ang ubahok. Bat ubam hok umdan bentay eruem. Ubang nged bat ubam nged umdan bentay eruem. Kamu day na markata umbed ingi bangin clear. Ni haban long 100%. Ken ma habangi ong ba ukris udan hapo jonga ngimla ban pia mo pia mut layak clear per Shillong pertay Shillong bat u belay. Kani ganuksa ba Shillong kejat hakawai kalieng Shillong kejat hakawai kalieng teh badaya jayu hoto ngilaban yang Shillong laban scam ngilaban ngam jelo handai ladangi dan baru outli ki kejat hakawai kalieng ni scam ne ngitlot ne ngin scam bad. Amen. Tedai na markata habada ang snor mod long pure ka mod ban long kut sapang gani ka ba long kut pa ban nga na ningkong petros nong ka ban ningkong hi ba manu ba kuat umdan uway ru ba kuat handai tangu ne manu tao ba kuat dai tangu jisu tangu Chris ubalong kuat ubam dan ganu jing clear ha ulong ba pure ulong pure uba kuat dekat bakat san ningkong petros ningkong kong handai kumbau tao bala kuat ye pi ulong uba kuat ukwa ingi ru bangin long kumno tolong mapiru kiba kuat haka jinglong jingim baro namar day tang mau again manodan hapo jongi Chris telada Chris ulong uba kuat 100% mau ulang baik 100% uba kuat tekum ta utrai ukwa bangiru ngin long ba kuat but ngan penipi hang ni pai bat nga nakadukot ka ba kat kandai kadukot ka ba kat kandai ningkong petros linong ba ningkong henry daka snam bakordor kum ka jongnu jongu kun lang brot bet ubak klem pop bat baklem po bria ka jongu krisken kay ka belong pure 100% deka snam
Chris. Pai dan jing klek. Dan pop. Dan kanu ga jing tho bria. Amen? Dan ga jing klek. No. Dan pop. Dan jing tho bria. Ulong baik bakut mod authentic. Pure. Ulong baik pure. Dan kanu ga jing klek. Hau. Tekum juga lada ubam dan kanu ga pop. Ubam dan kanu ga jing tho bria. Dan kanu ga jing klek. Ulong bayu bakut. Te uta lada udan hapo janga. Kum juru kadeban pau sha bar. Umdai tang ban ong ba hot. Nganyet ba Chris udan hapo janga. Handrei ka kam ka ba shabar te kam pen pau badan Chris. Kan mau yang iru lakot kiai, ngide kiai, ki ambassadors. Ngide ki Nongkhryiem, ki ambassadors. Habra ong lakot ingi. Lakot ingi ki ambassadors. Handrei ngingim promote pada Jesus. Ti ai ka jingim ka jongi kan dam no kan endorse lani kan promote ya Chris ha ka jingim jongki. Amen. Ladangi pong sarong ya katu ka brand. Ban pen pau kat nu mo pe nga pong all branded. Te kat nu tam ka jingim ka jongi ru ban long pe nga reflect ba ya Chris. Ha kai ha ba ki snap ya khien ka bang kren ki yos ngo ya Jesus. Haba kipa ya ka jinglong jonga kiyo ya Jisu. Haba kipa ya ka jing shakri jonga kiyo ya ka jing shakri ya Jisu. Haba kiyo ka jingan jonga kinyo ba ya Jisu. Haba kiyo ka jinglong smor jonga bangalong 100% jongno jongu Chris kinyo ya Chris. Amen. Uji sulong ka lenti. Kumut kumba layat ngarungan yat. Hey ba usyong ngarungan syong. Usyong hey usyong. Hey. Kat ba udat hai? Hapo dono jangan. Okay, yes. Kamu kay ka ba Chris ulale kata nangan le. I will follow you. Kamut ngan but ya. Amen.